Ka Press Information Bureau lani PIB Ryngkat ka Pynlong bat ka Central Bureau of Communications Shillong kala pelong ya ka Vartalap bat ka Jingpyninam ka rakhe ka bakhandaisnem jong ka seva susyasan bat garib kalian ka bala shimkhia da ka soka pedeng hakani ka nongba haba ai jingkren ha ka jingelang ulat ka jela upagu chohan ulaong ba usnam ahza apulai ulong ka jinga lenti ka bakhandaisnem jong ka soka pedeng ki laitli ki kentien ka seva susyasan bat ka garib kalian ki batai syapang ka jinga lenti ha ki khandais nem jong ka sokar hapo ka jingelam u Narendra Modi ula ongru bagatan chate lami ngi ka badon ha ka ya ki riti tanrai bat ka rukom em jong ki breu ki long ki bakamper nadu ka jingtei hadu ki srok ka sorkar ka khmi lenti manang penyar ha ka ban kentiu ya kani ka than हमारे यहाँ यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में भारत पर्यावरण संरक्षण की तरह ही अपनी समृद्ध संस्कृति विरासत लक्षण और संवर्धन के लिए प्रतिबद्ध है। संयुक्त राष्ट्र ने 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में घोषित किया है, जो भारत की विरासत की एक वैश्विक मान्यता की